Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hakakurwo kabating kabal penmi hakalas ngi ublay. President ka Voice of the People Party uba adan malabasayamon. Ula Pynrem jore ka Jingbyrngem jong ka Treh National Liberation Council ban Pynïap ikinong yalam ka VPP. Kani ka Jingkran kalawan shisngi hadian bagani ka sing leeno kalamaham persya. Ya ka VPP ka basan syar mentay ka Khasi Hills Administrative Council. Halor ka Jingkano penslam ay sanat yus ka Hima sora. Hakakurwo lingba ka Durki uba adan ulaong ngisngo kendet bat lingo banyu i ka Jingbyrngem Pynïap ikinong yalam ka VP balami hakilat patay kubor kum ka sengi Pynrem jore kani ka Jingbyrngem day upat ba ubala jiat ya ka VP ban sensyar hapo ke HADC kum ta ke Hnlc kam dan hok ban tukla ka Jingtrei kam jongi day tang upat ba ubala ban berat yangi na ke HADC lada usyam ba ka Jingtrei kam jongi kalong persya ya ka ke bangila kulari upat ba ula benrap bagi don shibun ki kendram ha ka jing sensyar jong ki Hima ba per kentop ya ka Hima sora bat ka jing temu jong ka VPP ka long ban wan ra ya ka jing sensyar ka bakhot bat ka badan ka jingkit kli adu ki shnong ki thau ki Hima bat ka chala borok ka wei une u kli anong yalam ka VPP ulaong ba ukloi ban long lang knya na ka benta ka jimentoy jong ka jat benrio lada kata ka jing Pynïap jong ka Hnlc yangi kinong yalam kumju yanga unong yalam ka VPP kan wan ra ya ka bit ka byang ka syong suk syong shngan bat ka jimentoy ya ka jat benrio ngalong ubakloi ban long lang knya na ka benta ka jimentoy jong ka jat benrio Gani ka Jingbyrngem kalong ka kabu ka bakrawi ki tu ki badan ka jingtmu ka basniw yangi kinong yalam ka VPP kumta ka Hnlc kan umla ban lat na ka jingkit kli ni ban sat khot yalade lada don kanu ka jingja ka basniw yangi kum kinong yalam ka VPP ula uba adan ula penbenaru ba un amwat Jingïada na ka sarkar ni ki Pulit dak babu e ka jingshanya ka bapura jong u ha ublay uba usyakri ngan omwat ni ki lat Jingïada ni ki bor Pulit ni bor sensyar namar ngatip ba ka jingim jonga ka syong ha ublay uba ngasyakri ubalong unong thau jonga ulaong da ka basat ya ka Jingkran u David bat benrap shisha langa yat ha ka them ka serngeu ka Jingyap ngan om syap tiang ya ka basniw namar ba medan ringkat mami bat nga uba adan ulabu jingkeliru e ka jingtemu ka Hnlc da ka bakeli hatu ka kinhuan ka kwa ban phabyang sha ka sensyar CM ni ka jinglat lot na ka ri India da ka bakentui ki pat ba bagim dei ban syap tiang na rit mensiam shu president ga VP ulaban byang i ka jing ang nuat jong ka seng na ka benta ka jing sensyar ka babaha bat ka bamiat jong ki pateng banwan dak ba banjur ba ka kam jong ki ka dei ka bal pensyong nong rem thek halor ka jing kwa ban pentikna ya ka lawe ka babaha nak benta ka jat benrio